Ka khasi department na ka skol ba USTM kala penlong ka program ai jing hikai kerpang na gemtaki kena skol halor ka jing koridor ka akor khasi bat halor ka jing dan kamban penne pensa e karyam tenrai ki ba ulong shwa ulalam lenti. Ya kate ka program la penlong menta ka sni ka live hoi teri ujemang ar hajar ar ko ar ha di har Presbyterian Secondary School Ribhoi District ha ka bala sakhi da ka jing shim benta jong ki kena skol jong kate ka skol bat kinong hikai. Kathong jokani ka jing ajing hikai kalong baki kena skul haki thanri bhoi district kintip ya ka dor jong ka akor ka buram kalong ka badan kamtam nado na yeng hado haba hakawi pat ka benta jong ani ka jing ajing hikai kalong baki kena nado baki dang puli haki skul kintip kumno bandri ala ka buram ka akor hakaliang karyam ka bet haka jing im jong ki ka baman kasni hoya ka jing sha nakaliang jongi kum ka department khasi USTM Iwan hang di hapo school Ubdihar Presbyterian Secondary School. Kathong ka jongi kalong bakum ka department khasi ngiri bentep ya karyam tenra. Mo nang ta karyam jongi khasi ke de karyam ka ba kabadon burom ka ba kedup ya kalong renyang ka ba nginang benri ya ka akor ka burom. Nama ka ek ka ba ngiri hakini kiski ba kum ka jai benri khasi ngimnang shu bat ngimtip shu ya ka akor ka burom ya ka rukom kumnongi pong kumnongi kup bat kumnongi sam dena kata kadau ngi bah kini kiski baki babun kija kita ki jingja ki man kasmi ka imlang kasalang ka jongi ki bru ki lasdang ban leklet yala ka riam tenrai jongi khasi dena kata kadau ka department khasi USTM kala shim ya kene kesenjam ban ai ka jinghi kai ya kini ki school ki marjan marpa jongi bakin tip ya karyam jongi khasi idan ya karyam ka kerpang karyam kepada isyong blay karyam kepada isyong kun bat karyam kasih kedai karyam kepada inelah tu kata-kata di nama kata ke department jongi ke department kasih USTM ka kuat ba nginang yaitep amdei tamangi ba pule ka kasih department apo kasih department dari baru kajat mendu kasih kintip ya karyam mo ya karyam tenrai jongi kum kasih bat nilayo ruban ya keren hak baidi bat ka ki kasih moral values lain ke jinghikai baidi baki akor kasih tinggal ada banyak keren bagi student hak neka school tinggal sengok menshibun ya ba i headmistress juga neka school ila sha yang ini bangin ya shimenta hak neka school ila yo ban ya le ki kato kan ki kenja jinga shimenta lang bat ki student hak neka school kala long ka jingmen to shibun ngi dalam ki jongki khmat bagi ki khna school hak neka shimenta lang bat ngi bagi khna kan no ki kemen nang ta ki ngi la wanra ki kato kan ki benta bagi no hikai man kaski bat mendak kaski pade kilayo ya kejing mentoy habangi peni dalaki kam kejing le kejongki ya kita ki bangi de ban le ha ka bangin peni ka akor ke jongi habangi le ing ki bru wan ki bru hayeng mo longin peni ya ka akor ke burom jongi but balegi wan rai kini ki ar peli ki benta ka mora bali us ba kini ka khasi traditional dress ke long ba lada ngimnang penriam be lada banriam ha banriam don akor kapen hiar dor ke jat bendru jongi ngishim ka ba khadu ya kalong bang ngishim ya kena senjam kalong ban pendim ya ka akor khasi ban banang penhe penyar ban bakiwer kinang tip ya ka jat bendru khasi ba ka desha ka jat bendru ba tip bru ba tip lai ku bless